Kaei kata ka mat kaba nga kwah ban pashat jingmut? Kaei kata ka mat kaba nga kwah ban pynsngew ha khmat ka jong ngi lang iwei pa iwei? Bad nga buh ruh ïa kane ka jingkylli hangne ka long ba, don aïu sha lyndet? Don aïu sha lyndet jong kane? Don aïu sha lyndet jong ka sorkar MDA ba ki hap ban khot interview kyrkieh ïa ki post kiba lait hapoh jong ka MPSC ha kine ki sngi, bad kata ka jingkhot interview jong ka MPSC ha kine ki sngi ka jan long man ka sngi. Haba kum ka jaitbynriew mynta ngi dang ïakhih, ngi dang ïaksar ryngkat bad kita ki nongïalam bad ki dkhot jong ka jaitbynriew kiba don ïa kata ka jingsngew lynga, ka jingsngew pisa na bynta ka lawei jong ka jaitbynriew, ka pateng kaba mynta bad ka pateng kaban sa wan. Balei mynta pat phi sngewkhia ban khot interview noh kyrkieh ïa kine ki post kiba lait hapoh ka MPSC? Balei phim khot naduh kita ki por 2021? Balei phim khot naduh ki por 2022? Balei phi khot kyrkieh tang mynta ba dang pynkhih mynta ïa kane ka reservation policy bad ïa ka roster system? Kum ka jaitbynriew ngi don hapdeng ka jingduh jingkyrmen namar ba la implement ïa ka roster system ha ka reservation policy kaba dkoh bad kaba noh shiliang. Bad ngi donkam mynta ba ka sorkar ka dei ban pynbeit mardor bad ban implement ïa ka roster system ha ka reservation policy, ka bym don shuh ïa ka jingdkoh, ka bym don shuh ïa ka jingnoh shiliang. Haba nga ong bym don shuh ka jingdkoh bad ka jingnoh shiliang, ka mut ba ka dei ban don ka jingïohnong lang kita ki nongshong shnong hangne hapoh ka jylla, ki trai ri, ki trai muluk jong kane ka jylla Meghalaya ka jong ngi. Kumba ngi dei hok ban ïoh ïa ka bhah ka bynta, ai ba ngin ïoh lang kumta. Kam pher dei Khasi, kam pher dei Garo, hynrei ai ba ngin ïoh ïa kata kajuh ka bhah. Balei la shu pynnoh shiliang ha uwei? Balei shu la ai, shu ai kham bun ha uwei? Balei ai kham duna ha uwei? Te mynta pat don aïu sha lyndet ba hap ban khot kyrkieh ïa ka interview jong ka MPSC? Hato ka don ka jingïakren sop sop jong ka sorkar MDA ban pynïohnong tang ïa kawei ka kynhun? Balei phim ap ban pynbeit shuwa ïa ka reservation policy, ban implement artat ïa ka roster system ha kata ka reservation policy kaba la beit, bad sa khot ïa kata ki interview, khnang ba ka jingïohnong kam dei shuh ban dang ïohnong lane ban dang duhnong shiliang shiliang. Ai ba kata ka jingïohnong kan ïohnong lang. Te nga buh ruh kane ka jingkylli kiba don hapoh ka table jong ka cabinet MDA 2 mynta. Phim ïohi katne u khun Khasi u lynga? Phim ïohi ki hynmen ki para jong phi ki khih ki pisa ki lynga? Hato tang ba lah biang ma phi lah biang? Phim pyrkhat shuh na bynta jong kiwei? Hato phim ïohsngew? Hato phim don ka voice? Hato phim don ka bor ka iktiar? Hato phi long tang ki ñiang kohnguh hangtei hapoh ka table jong ka MDA 2? Lada phi don kata ka jingkitkhlieh, nga ngeit skhem phi don ïa la ka jong ka bor jong phi ban leh ei ei haba ïadei bad kane. Bad ngi dawa hangne ka long ban pynsangeh shuwa ban khot interview jong ka MPSC tad ynda haduh ba la pynbeit ïa ka reservation policy bad ynda la implement ïa ka roster system ha ka reservation policy ka bym don shuh ïa ka jingdkoh.